ke Christmas kadi kapor kaba kamentam yangi Hebrew kamtam yangi Kristan kadi kapor kaba ngiken mau ya kejing ai kaba krautam ke jong blai yangi Hebrew ban ublai uai ya kani kejing ai kaba krautam uai yo khun jong u Yesus Kristus ban hakani kapor Christmas ngiyok ban le kamen ngiyok ban le skobha namar ngiken mau ya kejing i ke jong blai yangi kumba kaktin u blai ka ong u blai i kata katai ka prathai kat bola ai tino yo khun bamarwe jong u ban ngi i hang ni ya kejing kordor jong ka Christmas ba u blai u ayo khun bamarwe jong u nakabenta jongi ki khun ben riu bangin yo ya kejing im kabapam jukut hagane ke Christmas arpo kini kalong ka khubor yangi ki bangin ken mau ya kejing ai ka bakrau tam ke jong blai da kejing i yangi u blain kerkhu yangi baro